snok tilang bat kilong jing kiba duna kajing yo jingkot bat kumnu nyerap lang iki para do prasnam nim daitan kiba yadon em boro nyide kiba suyatri hagla la kijong kikam ka kanhun jong kinong nya thuk thuk kabala tip kum ka the ultimate bikers association eastern ribhoi kabala jutip ru kum ka tulba kum ka jingya kyrshan lem ya ka jingdon kam jong ki pajba ban shong haying na kalyang jong ka kanhun kini kinong nya thuk thuk na eastern ribhoi kila no senyang de ki marbam ki sabon detol bat ka sabon sajan sya ki katto ka ne tli ki longyeng ki badon ha ka shnong maupun ha kardam haribhoi district ya kini gitiar la lej ban penpoi sya ka te ka shnong da uba ban seliang ubulong u president nang ta uba sumar marwen ubulong u secretary nang ta de da ka jingdon lang jong uba samuel kurba ubri vice president bat uba isne hing bari working president harangkat ka jingdon lang jong kiwe de ki khot jong kane ka kanhun langba da kane ka khubor kini kinong nya thuk thuk kila kentu ya kiwe de ki kanhun bat ki rushimet ban mi shakmat bat ban no senyang lem syaki longyeng ki baduk ki jynjar kane ka de ka por ka basusi kasau ko sian ba ka perthei ka ngat ka hap ka de ka por ka basusi bat kam de ka por ya ka bangin ya don da gano ko mesim ko basukmen hane da gano ko mesim handoi di tang ka jinya snok tilang na bangkershan iwe ka sentulba hawar ja khapha ka lawan hne le 7 km ki wala kemau bangion samlangket kemaunan te kataru ka bangi persang ngamtip kai ka daw ba tulba khamau hai ka mupun le sai ka dong ka jingi na ka danut ka ba kham kongsan te shikunten syukran ifi priang kat bangila bangai snei ifi kumba fitin bloi kong waring ai tang sidam liru henry ngin ai da ka danut baro kumba ka utmen kale aktin jong blai baru kamodar tharisa kaong barang imla ban sasis pa nguru henry tong kyrshan ya iwe ngiru agani khimar komenta rang imla bana shibuni firu yen ai kat bangla isnei to priang na jingi daga jingsuk men ka banu jungphi ngamdon shibuni kintin handai ngsubai banai khublei ya ki member baro khublei ya vice president ba samkurba aldun mungu secretary jingi don hangne bat kiwe ki member baro ki bangamla abanje keteng khublei shibun khublei sajarmu ublei ingker khu yang ai phi rengkat bat kini gi longkini ke rangba banlang hagane khimar komenta hagane ka jokasngi na kalyang jong ka wei na ki sengtre mons ko bha bala jutip kum ka youth organization on a trail blazing society ka bajutrei na ka banta ban penne la ka tanrai ka bangi khot ka culture ban penbha bat ban kentiu ya ki imlang salang bat ban kentiu de ya ka yo ka kot khamta me ki khon samla manta ka singi kalami shakmat ban lej no senyang shaki katto ka ne ki longyeng ki baduk ki jynjar ki badon ha ka snong paham sim nong po kane ka kanhun ru kala no senyang shaki te ki longyeng da ki marbam habayo banyakaran barikong el kharkongor ibadei president jong kane ka society ilapun pau banagalyang jong ka kanhun kilapun po ya ki marbam shaki te ki longyeng katkum ka bor jong ka society I kubeyo pi baro nakaseng youth organization on a trailblazing society. Parlo biin nakwaban clear pi baro. Hato pi chisha yalaga jet bin riola jong. Hato pi chisha yalaki kon ki ktila jong. Hato pi chisha yaladi shimen. Nakarpade pi baro banyesha bad randik kong kum kini ki jet jingpang. Kibalawan lam tang ka jingdo hagajing im jongi. I urge each and every one of you to please follow government and medical expert guidelines. We are at war, and this war cannot end when you do not give your effort. Hope we do not perish as human beings. Thank you very much, and God bless you all in good health. God bless Meghalaya. Thank you.